Kublai pi baro ki pralok ki baju sengal tenat pan pe ye ki video apa kena ke YouTube channel friendly technical. Gas lada pi day ki all subscriber ki new subscriber ki viewer ki padang thamai ha kena ke channel ru. Sengapa ai ke por jong pi ban subscribe ye kena ke channel share like ye ke video share ki pralok jong pi bagi ru kintip. Ia ki video ki babatai na kabanta ka business practical grow and social media learning. Tekas hagene ka video ngan batai pi ia kalente bapintip shisha hoi ngas ngatu ba pidai ki youtuber pidai ki creator tang ba ngam patip ba pila da monetize nam ya ka YouTube channel jong pe ngan YouTube ya ki badang hapo ka monetization ta ke chung mut jong ne ka video kalong ba la nam ban at ya ka bang akal hapo ka YouTube channel jong pe ke chung mut ban link ya ka bang akal hapo ka YouTube channel khanang ba ngila ban video mo ya ka pisa ka bang ka mana po YouTube se ka bang akal jong e namar ngis ngatu ka pisa kam wan re da ka kas marketing pan nge ka wan direct ka bang akau jongi bat ladangi don kampat ya kepisa napo ka bang akau ngin lechim ya ka bat ngin layo ban enjoy ya kepisa ka ba lapoy hakti jongi na ka YouTube. Ta kumba pila ina du thumbnail bat ka kartang as ngatu ba pila tip chua ban klik ya gana ka video lada pi don kam ban tip ya gana ka step bat ka ba arang ne kadai ka jingmut ka bang akwa ban pensyai phi ki jaj bang ban at ha ka YouTube channel jonge kenang ba ka YouTube kan pediang bai klem da don kano ka problem namar don ru ki bang akau ki ba ka YouTube kamsa yang i ban link bat ka AdSense hoi ka YouTube kedai ka application bat ka stock jong ka pisa jong ngi dai ban sign in kum ka AdSense akau hapo ka gokil.adsense.com te na banta ka YouTube jong ngi kan kau ya ki view na po ka YouTube studio dara ka YouTube AdSense jong ngi na ka AdSense pat share ka bang akau jong ngi dengan itu ipi hane kum ka screen record kan diat ma tapi hane pi guys ngala open ya ka YouTube ma kena kedai ke YouTube application mentah pilih bangala poi kena kedai ke YouTube channel jonga kena kedai ke YouTube channel jonga bat lada ngin lech ka option jongka Google AdSense ke Google AdSense hang ne hapo ke Chrome browser ngan touch sane Google AdSense SENSEP hane pila poi pene Google Ad SENSE Google AdSense nang tapi hane Google AdSense ke bana pedang du klik sign in lek ne ke section bat hang ne pi ba kala pilih direct sapu ke YouTube AdSense jongi belai ka angkup ne hang ne ngi don kampan ati ke desktop site namar kamsa kelam desktop site klik ne ki lai tli ki dot nap pedang du ki badan liang ke mon nang ta se klik desktop site Bene menta ka la redirect ngi chapo ga Google AdSense jongi. Dahane la automatical chagane ka account jongi da web padu email. Taban shen ga YouTube email jongi hapo AdSense klik na nei profile ibadon naga left side naga right side corner gas hane pi ya Gmail ki badon ga YouTube channel jongi silak ga ta email. Tementang ala ban shen ya kene ma tenga lada ban shen ya kene pi hane ka semta kene kadai ka AdSense jonga pi hane pi ya kene ka pisa ka bang adang don po Google AdSense jonga pi hane ka last transfer ngala transfer kumba chispa $2 sapo ka bang account jonga dai hane pin se lada pi ko aban tip ya kata ka jing ya per hapadang ka dollar bat ka INR ka dollar kadai ka pisa US bat ka INR pat kadai ka pisa India dengan le hang ne Chaga pat ke pe mo nga klik plus. Ta anda nga klik plus nga search hane $LE dollar to INR. Pe hane pi hane guys mta ngan sum hane pe hane pi ya kene dollar. Si dollar ke syong dor prape pratengka bat chis pa
$10 ke $10 reels pa live sau tengka bat ka badang sa apat ka bangam pat de ban withdraw san $10 ke $10 reels pa kendai pen reu tengka tong ni move chakato ka AdSense page. Tementang ala da ban move chakene ka AdSense page hane na ka ban tip ye kata ka bang account jonge tong select bat klik na kene ka option na ka liang ka diang hang ne pi ye kene ki lai tali ki link gas pi hang ne bangala klik na kene ka section select na ka option payment nang ta pi payment info klik na kene ka option payment info bat hang ne pi gas ba kala redirect sepo ka YouTube AdSense jonga nga select na kene ka option nga klik India US dollar kene kedai ka AdSense India kum ka YouTube earning jonga te mentah hang na kas pi bakal loading bat pi mentah ka sorry piane YouTube India piane India US dollar payment YouTube India te mentang ala select na kena option piane kena kedai ka YouTube earning jonga piane pi how you get paid kene hang na ken ban ati ka bank account piane ngala da ban ati ka bank account nang tang klik na option manage payment method. Tapi yang ne hang ne ken pe yang ne kene kedai ka bank account jonga mo ka bang ala dap at po ka AdSense account jonga hang ne pat at payment method ban at ya ka we pat ka bank account pila ru ban at ar ne lai tali ki bank account example ban transfer cha ki ba haying jong pe le ne ban transfer cha ka main account jong pe ru kata ke ta hang ne la dang klik biang sa chi sin nang ne na liang ka diang pe ka option verification check hang ne ka verification check pe hang ne pi identity verification complete AdSense verification complete kene kedai ka option ban apply ya kata ka Aadhaar card jongi lena ban link ya ka Aadhaar card jongi ha kene ka AdSense account te kas kejing mut jonga he ka ban kong namar ngai thu pi artali ki step ka wai ka step ki ai ki bang mo ki ba ka YouTube kam sa ngi ban ad lena ban link bat ka AdSense nak ban ta ban transfer ka bisa na ka YouTube earning jongi sa ka bang account te ka wai pat ka bentang akwa ban batai pi mo bang long na ban at ya kene ka bang account jongi lada ka channel jongi kampat depan monetize ya ki content jongi ta hane ka singane tu ipi ka reality hi bam hagan nega new update menta ar pelsan kumbang apan EYP hagan nega video ha une ubna hagan nega tarik don gane new update by ya ka bang account jongi om long ban link ha ka AdSense account jongi lene om sif ban link ha ka account jongi lada ka channel jongi kampat dep monetization te kejing pensai hane wat kuslai namar lada pi link ya ka bang account jong pi hadin bam pila depan monetization kata kedai kalenti ke babiang ba namar la long ba Amdan kam hire ban link ke bang account jongi namar ke channel jongi ru kampat depan monetize ke pisaru kampat wan he ke YouTube channel jongi ladangi upload kano ki video ru denem na kata to wat ko slai lada pikwa don mo ki bakwa apan link suai ke bang account andai amdan kam namar lada pi link ru kamentoi sa abe hadin balada monetize ke YouTube channel hang ta cancel link namar lada pikwa ban link ru ye ke bang account jong pi kam don hire ke option ban link ke bang account kat bompat depan monetize ke YouTube channel. Tega benta ka ba ar pad hang ne pralok kedai ka option ke bang amut ban ong pi ba kum ki ai ki jaj bang mo ki ba ka YouTube kam sa ban link bat ka AdSense account jong pi